kumuwi na pergi amali ngelayo yawan pa iki email show Minister Concern of Power halor ka order ka ba ka government kala pelaj ani singi ba nadu lai phui tarik matau March hadu pratrik kandon bijing perking bar ke jingkhang kat tu kat Nepor ha ko bede ban yai lemba katika Omnyam Bridge nrei kumbui nomik mat ngai ke jero e government bakla persang ya kaban marmot yang nika jingbu jingmah lembaga nika jingking Omnyam Bridge nrei gam dakwa pan tuklar nrei adin ba ki katuk ni ki pai ba ki phone ki wani kendo kamtam ki kristal ki kentu ya ka government lembaga minister ba lembaga jonga ba kumlungan yo ya ka ban pensengo ban pan ya ka ban reconsider kamtam be ani ka sngi ka ba dei ka lai phui tarik ka bri ka Easter Sunday ka jimi pat uturai Jesus Christ ka mengi kristan ni rakhi ga ni ka sngi ka bri ka wena pergi sngi ka ba khrau te ha ka jing kiu ki rumit ka jing yar ki rumit lesi ka ni ka suruk kala bandon ka jing thot ka jing ko te halo ka ni ka nong rem ngabu ka jing terwa so Minister Concern ba kumno lada bu no ya ka sngi ka ban kham na du ka sngi sitarik matra no adu khandai tarik namar ka je pher ka de tang shi sngi namar ka diru ka di gadau ka ba mdei mengi upai ba namar ka di gadau ka bang hapan simlu ka benta ban yoro halor ka ni ka jing marmot hendai ka hapan premru namar de ka sarkar ka bale kelut ka bale mala boros kata how be day bar ka ti ka jingking damsai ka bangitip pakala expired ka bala kut kata ka jingim bar ka bala nangrim ka babu ka jing tiang ka jing siir ka jing ma ya ka yai ka yang ti mar ka daw ma kwa ban pen kemau ini kentien ba the predicament arises is because due to the government decision to allow heavily loaded trucks exceeding 6 tons capacity to pass. Dialog ta kanong rim balada ka government karon ka cikir clear na lembak ipor ka balik nalo balatip bani ka jingking kalakut ka por jingim joka ban syakri bar kala remru aku juga por kanugan bu kejinge lada ni palat ia ka 6 tons banyak ding ba ka jingking ti mar ta daw kam de jing bakala champai ba kam de ka bo pai ba ha ma de jingge ka de government ka de ban sim jike khli ti mar ta daw ma kerpat ban nga kentu ya ka government le Minister Concern ba udai ban consider yani ka tarik kanang ban pensuk ya ki pai rumit ki ba rakhi yani ka si ti ini kentian kublai